Ka kitab Ki Salm. Ka Salm kaba nyngkong. Suk uta u briew u bym ju sngap ïa ka jingai buit ki riewbymman, u bym ju ïashang ha ki lynti ki nongpop, u bym ju ïashong lang bad kiba beiñ briew. Hynrei u sngewbha ïa ka aiñ U Trai, u puson ïa ka aiñ jong u synñia sngi. U long kum u dieng ba la thung harud ki phud wah, u seisoh haba dei ka aïom, bad ki sla jong u kim ju tlot. Kat kaba u leh ka manbha. Ki riewbymman kim long kumta, ki long kum u stait ba kynting ka lyer. Kumta ki riewbymman kin ym shah ha ka jingbishar, lymne ki nongpop ha ka jingïakynduh kiba hok. Naba U Trai u sumar ïeit ïa kiba hok, hynrei ïa ka rukom im ki riewbymman u pynrem.